Ka jingdawa ki riew shimet ki kynhun seng na Riewlum Jaiñtia mynta ki la nang jur ha ka jingdawa na ka sorkar jylla ba ka dei ban plie noh mador ïa ka jingtih dewïong kawei ka seng kaba la tip kyrteng kum ka Jaintia Coal Owner Miner Supplier and Worker Association. Mynta ka sngi ki la mih shakhmat ban dawa na ka sorkar jylla ba ka dei ban plie noh mador ïa ka jingtih dewïong ha Jaintia Hills. Kam ka association ka Jaintia Coal Owner Miner Supplier and Worker Association. Te ini nga man kam General Secretary, Deputy ba da bun ki thaw da ai memorandum haduh ka Chief Minister ïong i Shri Conrad Sangma, sha u JHADC Shri Thombor Shiwat, bad ruh sha Ministry of Coal, Shri G Kishan Reddy, bad kumjuh ruh sha Shri Satish Chandra Dubey, bad ruh sha Shri Dev Dutt IAS. Ka pang ban rah klam ini, ha ka jingleit lynti jong ngi ngi shem bun ki maw jingthut ba na liang jong ngi ngim shem ban pyndem da ka rai mynsiem rangbah ban ïakhun tyngeh ïa u dewïong ba un leit ban ïoh trei kum mynshuwa hi khnang ban suk ki briew jong ngi. Kumba long mynta la 12 snem ka thih ka jingkhang dewïong, haba nga peit ïa ki nongshong shnong jong ngi wat tang ban bam ruh kim ïoh namar kim ïoh shuh ban bylla sngi na ka daw ka jingkhang jong dewïong. Ban pynleit skul ruh kim don lad shuh. Bun ki khynnah ba la pep skul bad tang ban leit shim dawai ruh kim don pisa shuh. Haba ngi peit ïa kine ki shem jingjia haduh katta katta ka jingthang ka mynsiem jong ngi haba peit ïa kine. Bad ngim don lad shuh da kawei. Ngi hap ban ïakhun pyrshah ïa kane ka sorkar ba kam bad ïa kumno kan wan lad ban plie ïa u dewïong. Nga dei kum president, nga dei kum ba, nga dei ki press. Baroh khoit ngi wan na ka association ba ngi kwah ban kren ïa ki phang ba ngi kwah ba ka sorkar ban leh ei ei mynta u dewïong. Namar ka jingshem jong ngi hi ki nong Jaiñtia kumba long mynta ngi shem thang ha ka jingim jong ngi baroh khoit. Namar ka sorkar hi kam shim khia ïa u dewïong. Ka sorkar ka leh patiaw ïa u dewïong ba ka snem lynter ba khang dewïong, hynrei kam shim khia tang kiei ban ïarap kumjuh ïa ki briew jong ngi. Te nga kyrpad ïa ka sorkar ba ka dei hi ba kan shna ïa ki aiñ ki lad ki lynti khnang ba ngin lah ban plie ïa u dewïong ban trei biang kumba trei mynshuwa. Bad ngi ïoh jingtip ruh, ka don ka jingtip kaba don ha ngi ba na ka Supreme Court kaba don burom ka jong ngi ka la rai ba kat ïa u dewïong u hap ka ri Meghalaya jong ngi ka dei ka Sixth Schedule area. Hapoh Sixth Schedule area ngim lah ban interfere ka long ka jaka jong ki briew shimet. Ki don hok ma ki hi ki trai jaka, ki trai ri, trai briew. Hynrei lada nga peit pat ha kane kumba ka long mynta ki leh politik ïa kane ka kam dewïong. Kim kwah ban plie ïa u dewïong, hynrei ki kwah ba kan ïaid high level ïa u dewïong. Hynrei ka demand ka jong ngi na ka association ngim kwah ban ïaid high level. Ngi kwah ba u duk u suk, u juki u rangri un ïoh lang ban trei lang kajuh kumba ju trei mynshuwa. Bad nga demand na ka sorkar ba kan peit lem ïa ngi kum u nong Jaiñtia lane baroh khoit ka Meghalaya kiba trei dewïong, kiba don sha West bad sha Garo Hills ban peit lang ïa ki namar ba ngi sngewthuh ka jingkhang dewïong katno ba ktah hapoh Meghalaya. Wat ka revenue jong Meghalaya ktah ha. Te sa kawei nga kyrpad ïa ka sorkar kumba long mynta ïa ki factory cement, ki don phra tylli cement factory hapoh East Jaiñtia. Halor ba u dewïong jong ngi u la don lypa, ka raw material jong ngi u la don lypa hapoh Meghalaya, hynrei ki dei ban khang noh ïa kine ki cement factory ba ki ban rah dewïong na bar jylla. Bad ïa kane ruh ngi pyrshah jur ïa ki cement factory, ki dei ban ïarap ïa ngi ki nong Meghalaya ba kumno ban wad lad ban kiew lang ban plie ïa u dewïong lane da kaei ka lynti ban shna ïa ka aiñ ïa u dewïong ban ïoh ban trei lang. Hynrei ngi la peit ïa ka sorkar, ïa ki briew la jong ka pynshitom ïa ki, kam shah ban trei dewïong. Kam treh ban shna aiñ. Hynrei kine pat ki factory kiba wan nabar, ba khoit ki ïoh ban thied ïoh nabar. Kane ngi long na ka seng jong ngi pyrshah. Bad sa kawei, haba ngi phai lynti, ka shu phai ruh ngim pur shisha shisha lynti namar ba ngim don lad lynti shuh mynta. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar ka don ka SOP kaba dang kane ka pynmih ba ki donkam 100 hektar ïa ki trai jaka kiba kwah ban leh license mining. Kane ngan ong ïa phi ba hapoh Meghalaya jong ngi ym pat don ruh uwei ruh u briew ba don 100 hektar ka jaka. Kane ka aiñ kaba shna hangtei napoh Rithor kam ïahap hangne hangne sha ka hill area. Namar ngi shane ngi don uwei u briew la don makna tang 3 hektar, 1 hektar, 2 hektar don jaka. Te ngi demand ïa ka sorkar ba kane kan reduce ïa kato ka SOP. Namar kam ïahap bad ha ka jingim ka jong ngi bad ka jaka kam don hi hangne mynta. Te ba ar, nga kwah ban ong ïa ka District Council. Kaba lai nga ong ïa ka District Council ba kane ka khyndew ka shyiap ka jong ngi ka dei ma ka hi ka state ka wait ban synshar ïa ngi, ban ïada ïa ngi. Te ngi kwah ba ka District Council ka dei ban kren shaphang u dewïong hapoh Jaintia Autonomous District Council ba kan thaw ïa ki aiñ, ki lad ki lynti ba kane ki mar poh khyndew, ki khyndew ki shyiap lane u dewïong u limestone katba don dei u mar u jong ngi. Ngi don hok kin shna ka aiñ ban ïada ïa ngi ki jaitbynriew Khasi. Te kumjuh ïa ka sorkar nga kyrpad hi ka dei ruh ban shna ka aiñ. Te ha kane ba dei nga la buh ïa ka indefinite strike ba nga dang leh ha kane ka Monday ka sngi nyngkong. Nga la pan permission na u DC. Hynrei u DC ha por ba pan permission ngi u ong ngin sa peit ban ai. Ynda la dei mynnin ka sngi pat u ai jubab ïa ngi ba ym shah ban leh indefinite strike hangtei hapoh compound DC. Bad na liang jong nga nga rai ïing pyrshah ba ngan leh ka indefinite strike, ngan tur beit sha DC office lashai ka sngi, ha ka sngi nyngkong 1 tarik. Bad nga wer ïa ki paidbah ki nongshong shnong ba khoit kiba duk ba suk kiba im ja ba trei ja ha u dewïong. Ba sngewbha ban ïa wan ban ai kyrshan ïa ngi lada phi sngew shisha ba ngi ruh ngi ktah ha kam dewïong, ïa wan lang ba ngin ïakhun tyngeh ïa kane ka sorkar ba kan patiaw ïa ka jingdawa jong ngi kaba la 12 snem mynta. Ïa u paidbah ba ha ka 1 tarik 10 baje ngan poi hangtei hapoh DC office. Nga kyrpad ba iwei pa iwei i nongkmie nongkpa ba i don lang bad nga ban ïarap ïa nga, ngan ïakhun na ka bynta jong phi. Ai ba ka jingïakhun ïa nga ym dei ba ngan ïoh nam ïa lade ba wei ka long ka nam ka jingjop jong phi paidbah. Nga kyrpad ïa ki bapher bapher ki seng dewïong ba kin don lang bad nga. Kumjuh ki seng bhalang ba don hangtei hapoh Jaintia. Nga kyrpad ïa mynsiem ba sngewrit ba kin ïa join lang bad nga ha ka sngi ban ïa wan lang ban kyrshan lang nga. Namar kane ka jingeh ka dei ka jong paidbah hi baroh kawei. Bad nga kyrpad ïa ki political party ruh baroh kawei. Wat pynbieit election ïa ngi. Tang ha por election, shuwa shuwa election ki wan ba ong thep vote ïa ngi, thep vote ïa ngi. Ynda ki paidbah ki thep vote, ki ong ba ngin pyllait dewïong. Ynda la dep thep vote ïa ki, ym don ruh tang uwei ban kren na bynta u dewïong hapoh, lada ka long session hapoh, hangne hapoh state jong ngi. Te kane ka long ka daw kaba ngi kthang bha ngi paidbah. Phi wan pynbieit ïa ngi tang ha por election. Ynda la dep election phi ong ïa ngi, oh, ba kane ka shim por, ba ka dei ka kam na Delhi, ka dei ka kam ba nangta, ba dei ka kam nangta, phi shu blame ïa ngi. Mynta ïa ka jan wan election, phi shim issue biang ïa u dewïong. Please wat shim issue shuh ïa u dewïong. Pyrkhat ïa u paidbah. Ym dei ban pynbieit ïa ngi, ngi ruh ngi la stad mynta. Nga kyrpad ïa phi ba phin sngewthuh kumba sngewthuh lang ngi. To phi shu. Tang 4 hektar trei la lah. 4 hektar. Na ka 100. Na ka 100, 4 hektar. Te phi ong ba ka sorkar ka dei ban shna thymmai ïa ki SOP dei. Te lehse phi lah ban ai jingmut kum kino kita ki SOP, lehse kum ki trai dewïong ki kwah ba ka sorkar kan shna thymmai. Em, ngi kwah ïa kata ki namar ba mynta ngin ïakren ka aiñ ba ka sorkar hangne kam shim khia te. Kam pat patiaw ïa ka kam dewïong. Wat ha session kam pat kren tang shisien ba kumno ngin leh ban shna ïa ka aiñ ïa u dewïong. Tang tang por election ki pynbieit ïa ngi. Ba phi pynjot ïa ngi, ngin da poi ha ka sorkar ngin shna ïa ka aiñ ba ïoh ban tih dewïong. Te kumba ngi peit hi mynta na ka liang association jong ngi kam pat leh ei ei. Ka tang shu pynbieit ïa ngi. Te mynta ngi kyrpad kin ba ka dei ban shna, ka dei ban rah ha session ïa kine ki aiñ. Ïa u aiñ ïa u dewïong. Ba kumno ban shna ïa ka aiñ dewïong namar ba ki shah ktah u paidbah u bun ban. Kata dei ka jingkyrpad shuwa ngi.